jia thu be dan jing shitam. Isat bet haladia. Namar em ko ban pin jinjar yangi. Dala hadian ngan sasngu thu be ong. Ihap wa di ubrio bala biang kakam. Namar be isngu thu be in hap iya no yangi. Em ko bangan jinjar. Iong be iyu iya ka jing it hak jong pianga. Babat pilong ubrio bala ban sanya. Kat no ngakwa ban ai khuble ya i. Ya ke jing ai ban sim jing iya nga. Jen lada idang im makani ka sala perthai. Lada ngayo ikani ka kampulit. Kaditang namar ba ipa jong pi. Ipen ilin ti nga. Ganam la syu ban sim kulyang ipa jong pi. Henry ke i ka bangala. Kaditang bangan pendep iki jing kular jong ai i. Kata bangan simti. Bat bangan rihok ipi. Teman, will you marry me?